khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Hamas hynne ka sngi ka la pyllait biang sa lai ngut ki nongshah rahbor jong ka Israel. Kine ki kynthup ïa u Yair Horn, 46 snem ka rta, u Sagui Dekel Chen, 36 snem ka rta, bad u Alexander Trufanov, 29 snem ka rta. Kine ki dei kiba la shah rahbor ha ka Hamas ha ka 7 tarik u Risaw 2023. Kum ka jingsiew ka liang, ka Israel kan sa pyllait noh ïa 369 ngut ki koidi Palestine na ki patok jong ka Israel, 36 ngut kiba la shah set patok shi jingim. Ha kaba sdang jong kane ka taïew, ka Hamas ka la ong ba kan ym pyllait ïa ki nongshah rahbor, da kaba kynnoh ba ka Israel ka la pynkheiñ ïa ki kyndon jong ka jingïateh kular ba la neh lai taïew. Hynrei ka Israel ka la ong ba kan sdang biang ïa ka jinghiar thma ïa ka Gaza lada ym pyllait ïa ki nongshah rahbor. Kane ka long hadien ba ka la mih ka jingtyrwa jong u President jong ka America u Donald Trump ban weng noh ïa palat 2 million ngut ki nong Palestine na Gaza bad ban pynshong ïa ki sha kiwei pat ki jaka ha kane ka thaiñ. Ka la buh jingartatien shuh shuh ïa ka lawei jong ka jingsangeh thma. Hynrei ka Hamas ha ka sngi Palei ka la rai ba kan ïaid shakhmat ban pyllait shuh shuh ïa ki nongshah rahbor hadien ka jingïakren bad ki heh jong ka Egypt bad ka Qatar. Ki shipai ïadari jong ka Israel ki la pynthikna ba ïa kitei ki lai ngut kiba la shah rahbor, kiba don ha ka jingpeit jong ka kynhun Red Cross, shen yn sa pynkynriah noh ïa ki sha ka kynhun shipai ha Gaza, bad nangne yn sa rah ïa ki sha Israel ban leh ïa ka jingpeit bniah jong ki doktor. Ïa kitei ki lai ngut la aiti da ki Hamas ha ka kynhun Red Cross ha Khan Younis jong ka ri Palestine. La ïohi ba ki paidbah ki la ïalum hajan ka kali jong ka Red Cross hashwa ba kan mih na Khan Younis ryngkat bad kitei ki lai ngut ki nongshah rahbor. Kane ka dei ka sien kaba hynriew ba ka Hamas bad ka Israel ki la ïakylliang ïa ki nongshah rahbor bad ki koidi. Haduh mynta ka Hamas ka la pyllait ïa 16 ngut ki nongshah rahbor ka Israel, katba ka Israel pat ka la pyllait ïa 766 ngut ki nong Palestine. Ka Hamas ka la rahbor ïa ki 251 ngut ha ka jinghiar thma jong ki ïa ka Israel ha ka 7 tarik u Risaw 2023. Kine kiba shah rahbor ki kynthup ïa kiba na kiwei pat ki ri, kiba kynthup ïa ki khynnah, ki samla bad ki rangbah.